Paralok, mynta ruh lynti ba la ïakynduh ïa i bah. Te phi la ïohi mynta hapdeng ka miet, hynrei ngam banse ban leit sha katei ka jaka. Namar kane ka long kaei kaei kaba ktah shisha ka mynsiem ka jong nga, bad nga ngeit ba bun napdeng jong phi phin sa jaw ummat ïa kaei kaba jia ïa ine i bah iba nga leit peit mynta. Bad i rwai ruh kawei ka jingrwai ha kaba na ka liang ka jong phi phin sa ïohsngew. Bad dei lyngba kata ka jingrwai kaba la saphriang bha ki social media, na ka liang ka jong nga mar shu ïohsngew ngam lah ban shu sngap. Hynrei mar mar nga la mareh sha kane ka jaka ban ïohi, ban ïakren, bad kumjuh ruh ban ai mynsiem ïa ine i bah. Namar kane ka jingrwai kaba i la rwai ka long kaba sangsot, kaba ktah shisha haduh katta katta. Te paralok, khublei shibun ïa ka jingkyrshan ka jong phi na ka por sha ka por. Namar dei lyngba ka jong phi kaba nga sa lah ban leh kane ka kam. Te kane ka jingleit miet jong nga sha kane ka jaka ruh ka dei na ki daw ki bym lah ker. Te paralok, khublei shibun. Te don bok phin ïa shait ïa khlaiñ. Te ïa ngin ïakynduh te i bah. Katba dang don shisha ma phi, nga dang ïohi.